kong ning sharp ngi kwa ban pha ka jing song lem ye ki tu ki long yeng ki pela do no ye ki ba ye juki ha ka jing ja ka ba song si ka ba man ta ka sngi ha Mukroh ha West Giant Hills kani ka jing ja ka dai om tang ka ba song si handai ka ba pen bitar yang ngi ki nong song snong jong kani ka jilla namar ka pen pau ba ka don chi sha kata ka jing omla ban sensar hok ne kata ka kumbiki ong haktin pareng a total breakdown of governance hakane ka jilla ka jongi ki bun ba ki jing kli ki bami na kane ka jingjia ka baning kong ka long kumno kita ki pulit jong ka jilla Assam ki ngut bat ki la ban wan rung sa jilla jongi klem da pentip syakini ki pulit joka jela Meghalaya lada kadai ba kadai si syaru ba ki be kita ki ba tu be an ya ki ding naka klau kataru ompat pen sisa hendrai kumno bakila ban pen khen ya kini ki kendon bat ki an trekam joki jela nitip ba kini ki bnai bla adep chief minister jongi keren halor kita kajing persang ban penbet put hendrai ngitip banado basdang hadu menta kabaning kong bat kabakong santam kabau ula de ban le kalong ban ya keren ban ya peliu jing mut ban ya puson ning kong neng sap bat kitu kilong yeng bat ki breu ki basa hakini ki than bat hakini ki snong ki badon hakini ki pot jela jongi bat jong ka Assam andreng yo i pakata ka jeng keren penbet pot kalong ka ek bam syai ngim notip ha ka ka ba ya hang tu ka jeng keren hato kila sim na em ki jing mut jong ki brio ki basong satu namar ba kani ka jeng persang ban penbet pot ru kamnum jula banwan lam ya ka jing shong sup shong sngan lada ngim pediang ngim snap ningkong ya ki brio ki basong hakituki snong ki badon hang taha kaput ti bun ki ki bami na kani ka jing jam ta kasngi bat ngi hap bandawa nak sorkar jongi baka hap ban kren syai pen pau syai shangi ki pat ba halor kini ki jinga pen bet halor tau Pulit Assam pedeng joka Assam bat ka jela ka jongi bat ru na bentah ni ka jingja ni hap bandon ka independent inquiry ka bamut tang man suong ban le inquiry tang ban supen ngap jar yang ngi barok sipor ne ban penhun na makal adon ka jing do no jong ka jing embryo manu ban bakhle ya kata ka jing do no ka jing embryo manu ban pet ya kata ka long yeng ka bla do no ita jing embryo hato ka jing ai san lak ka kot dor ba ka jing embryo sakawai ru kitu ki nong le kini ka kam ki dei ban sha pen saja namar ba lada mdon ka jing bakhle ya kum kini ki jat jing le kan sulong kumbangi ken sting hado kata ya jing embryo bat kani ka jing persang ban penbet tau put kan sulong tang kata masa bahakan ni kata masa ndai ki brio ki balui hi ki basha balong ki kilang kenya ti sakawai ru ngatharai ni habban kan mau ba mentang impat dasai kata ka baki ong hana ki dei ki nong tu ding hendrei ngidiban kan mau ba mangi kita ki tribal na kita ki repat mangi kita ki indigenous people nadu handai ngide ki brio ki ba imlang bat ka khlau batap ngide ki brio ki ba don kata ka jinga dei ka ba jan bat ka khlau batap ki ba pendon kami ka khlau batap na benta ka waman kasngi bat om de bandon manun manuru bakhang la yangi
ban pendon kam kijing mi kijing yo na ki khlau ki betap hakak tin pareng ki ong kita ki non timber forest produce bon ki ba na ki snong ki pendon kam ki khlau om tang ban le tu ding mo mde tang na ban tau ding ki le lum ki jhor khlau ki le khar ki ding ki bala ha bat kini ki ki hok ki jongi ba ka don ru da ka an taka Forest Rights Act kaba yada yakini ki hok ki jongi temde ban don mano ru bawan kini no yakini ki hok bat bathau ktin pade da kumni kum tai khnang ban khang lat yangi ban rung sikini ki khlau ban pendon kam yakini ki khlau kum bangin pendon kam tementa kajing don kam mar kalong mengihap ban yo kajing shai na baro ar kini ki sorkar jongka Assam bat jongka Meghalaya halor kani kajing jia bat ru ke sorkar jongi kadiban long ke sorkar kabam sya ban pensat sri da ke sorkar Assam bat kani kajing sya pensat sri kamde bande hakaba persang ban penbet yuput usam ne hakane ka kanti menta ban penpau sya syangi barok baja ayu Mukroh bat bale bahap do no kani kajing imbrio